Blay fibro sai simpat kamiet besuk wakaman. Manong ipi mentah habangan pulie kajing pulie mentah kamiet kadina ka sam ka lenong ka basis pak kat kendai ka dekot ba sau. Ti kidan kibrio kibakeli mo kibobu jengkeli melong balang ayu. Ti don pat bakeli yang kibai kenduk markhamat pila along kristan. Ti ngan jubab kumno kamot lada ngamlong kristan te kamut ngamlong ban pulie ke Bible. Kamut lada ngam ngit ya kanu ke balang kamut kamlong inga bang pulie ke Bible. Jadi nak takadau babale haba pikwa jing start topan na bahalor tam utau dei ublei ukpa jungi ubal ayengi kani ka jing so jadi nak takadau ngong iki kai kaan jung bahalor tam kadai bakam kordor ki ibara anjo bahalor tam kadai bakam krau ke jing em jungi kadai bakam krau ke jing em jungi ke bomanasi ka anjo bahalor tam kadai ka ba ajing tengan ni ke masiem jungi ka anjo bahalor tam ka ba pelat yengi na ki jing ma jing mansa ka anjo bahalor tam kadai ka ba penkemen ni ka ya ke jing em jungi ka ba phi mio ha ka jing yele ka jing em jong phi ha ka ba jing em jong phi bo mana ka singi phi du ka hok ka jong phi sale bom dei ka jing em jong phi ba borobor ha ba phi ka jing sale bom hok kipat baduk mat kipat pelui ti kamut pin hap hai tang ha ka anjung bahalor tam pia phai tang ha ublei ukpa ba beneng unsa ajing tengan ni kaman sim jong phi unsa pelat ye phi na kajing ma kajing snio tede na takadau ba ki baro ki ba penjob kajing em jong phi kalong bet ba ya ka ba ki brio ki kran snio kran sme e phi ne lapan kelut no ki skor jong phi bat lapan mala no ki kemat jong phi ban pet ya kanu ba snio tede na takadau ba bonsian hi haba phipe iki baro haba phi ya kanu bosni wa khamat jong phi haba phila ban kran phila ban khana phila ban tem wat ai ba kata ka jing snio kan telep ikmat jong phi handrai phi ban kran be ya ka jing sia pidi ben hikai pidi pen i ka jing sia de na ta daw ba auta uba nget tang ha ublei ubayro be tang ha ublei ukpa kamdan ra ka jing tiang jing snio jing tiang jing smith yanu inoru bat lada piyap ru na ka banta jung uble ukpa ba beneng kam juli le namar piyap na ka banta jung uble am kam juli le ra namar i kitu ki brio ki bakran ben ki bakran sniu borobor nei ti kamot kinang ban pensiet handre lada pi le bakla pat pitang su bakla ni kin kerkok klai phi ti phi ban pakhat bahai la dia hablong ki start bahai la dia ti ban pensiet borobor kin ong bai utei ulong krislam ler utei ulong komta itu mento syo bom handren dala dep kakam subu nda pilangat ka an pinjenjar hi simet ndala jenjar simet langat ka an jenjar ki kemi ki pa jenjar ki bahai yang asem ban bil dei nak takadau ba lada pile ya kanu ko badai pinom tiang omrit pinom smith yanu inoru dei nak takadau to yang haka anjung bolor tam to pulie ka anjung bahalor tam to tipru ya ka anjung bahalor tam ban ki baro kisabayang hi ulapan biang hi mau kamdon jing peram tajungi namar ka jingi keren ben parabrio hangni gamut balai balda pui ba berubor kandon kata kajing benya lane kajing yania kamut kadai kaba ngates ha kajing im junga dakani kajing mut jung perkhan ngai i ba oni bon pha kibai pensiet kamut bahkan long tmano ban yot le no
Henry tang sui ka an tang kat ni lakrat lut baro balai kalong kumta hatu ngiyang ha kajing sisa hatu ngikrani kajing sisa hatu ngile ka badai hatu ngikrani ka badai lada pikran ni ka badai pile ka badai bat pikran ni ka hok pikran ni kajing sisa balai nang rit balai nang tiang balai nang smit balai nang pen dayap rum juli lei nakamenta kajing sisa dayap rum juli lei piyap nakamenta jung ublei lada piyang halor ka hok basikan tien kat kum ka hukum ka jung ublei dayap mjuli lei dayap ah kerteng jung ublei mjuli lei suwa bakin peniap ro hap dua yela dia ko blei yarap yanga ma tangi kamen handai kado mjuli lei hap tep khandau ubas ni ubot ubah bahar hap tep khandau urius ni urius me hap tep khandau ubri ubah bahar hap tep khandau handai kamen kadai ka jong ublei ba ublei ukpa ubah habneng unsa bisyare kita ki mensiem handai hangne ha perthairu kita ki rius neo pirsa yui ayu kajai ki bat hangne ha perthairu ya kita ki brio ki bersyukur ki ba penjot ya ki long yelong sam ki ba ya lambaklai ka je penrio kita ki brio menta kamut ublei hi unsawan bat unsa bisyar hi nam tajuki ada pikran nak menta ka hok basikan tien kat kum ka hukum jong ublei kamut na kamenta ki brio ki baduk bat ki bejenjar bat ki belui kamper kamut ublei ulaya dahi nam tajung pi kamdan jing per namar ngan ongi pi ka ba ngi khen ba kaspa ka pho kade ka kanrat jungi kamdan jing mut ru phinom yo jing sok khiru ka jing sok ka kaman siem kade hi ka an jung ubalor tam ka ba ublei ukpa ba habneng udas ngobha te mentang an puli na ka sam ka ba sispa kat khandai ka dukot ke basau sam angka dukot ke basau sam ngan ri ka an jong mi silter junom la junom ngan ya ja ka jing lait lut namar nga im kat kum ki hukum jong mi ngan pen benai ka mon jong mi hakmat kis im ngan om sngeuli ran naba nga sim jing kemen ki hukum jong mi ya ki ba nga i nga buram nga i ki hukum jong mi ban ngan pusoni kritin yam jong mi tobat ikaktin ba melakhle hu sakri jong me da kani me ajeng kermen yanga kani kapentingan ni kijing kuslai jonga ban melakular ban ajeng im yanga lakiriu sarong ki ben so sat yanga ngatingan om phai na ka anjong me ngakan mawi ki rai jong me ki ban nadu men barim ban ngas kautingan ko trai nga bitar teng ikrius niyo na markil ndet ika anjong me kiritin yam jong me kilong kijing ruai jonga shabala pen petwir yanga men miet ngakan mawi kerteng jong me ko trai ko blei ban ngas sumari ka anjong me ko blei kani kalong jing kerku yanga bangan rakhe ki hukum jong me ngakular atrai bakakam jonga kalong bang kongu iktien ke jong me ngakerpat ye me da kadonut jonga baro to isne yanga kumba melakular ngaperkhat ikirkum im jonga ban ngalawan phai sakamon ke jong me ngakloi ngampen slam barakhe ki hukum jong me laki jar ki rusni ki riam yanga ngam juklet yaka an siteng senyang ngaki bat ngaingu ye me namar ki adong bahok jong me ngai dialog bat kitu ki ai dialog bat ki bating buram yame bat kitu ki barakhe ki adong jong me ka khandau ko trai ka dap da ki jing jong me to hikai ngai kertin yam jong me melali bhai usakri jong me ko trai ko blei katkum ka tin jong me ko blei to hikai ngai ki jing start ka jing tip na banga sania ha ki hukum jong me ko blei ngasakma ngala sakma bat ngala sem jinjar hanrei mentang sumare ka tin jong me melong ba bha hadu kata kata to hikai ngai kertin yam jong me kiriu sarong ki ben ki pun but nam nga Hendrai ngaku ngu nadu kadonut iki hukum jong me kadonut jong ki kapen ka jing bha ngati ka priang honi ka an jong me kalong ka babha bangan sem jenjar bangan dup hikai ka an jong me ka an nak sem tur jong me ka koridor ka kham koridor yanga ka an nak sem tur jong me ka kham koridor yanga banya ki hajar langkhot ka ksiar bat kerupa ki kti jong me kila thau bat kila penwandur yanga to hikai bat to batai yanga iki hukum jong me kiriunget jong me kinyu i yanga bat kin snow kemen naba nga sania aktin ke jong me ngatip ko trai bakirai jong me kilong ki badai bat ba mila penjenjar hok yanga to hikai to ai to kajing i jong me kan pentingan yanga kumba mila kulari usakri jong me to kajing i jong me kan hiar hanga bangan dup im naba ka an jong me kalong kajing kemen jonga
to penlek rany kiri usniu ki bathat rong inga kat banga duriap haki hukum jong me ai bi kiri unget jong me kin phai same kito ki batip ikamon jong me kadonut jonga kan bat janai ka an jong me bat ngan om sale rany ngatrang dik dik iking pen im jong me nga kermen ha kaktin ke jong me ki khmat jonga kila telur ki khmat jonga ki telur banga ap ya ki jing keluar jong me nga kali lano men pentingan nga ngalasti kum kalwas ni akatadam penban ngam semlaklat ya ki hukum jong me sakat no sekri jong me ude ban sya lano ken men bisari kinong syun jonga kiri usni ki bom sutnya wi ka an jong me ki ti diulep bangan ngat ki hukum jong me baro ki bala pansania sudah te to yarap yang ngala sya ban ben ya kiri ulam lir satang khendiat bakin dup yap satang khendiat bakin penyap do yang henre ngam juklet ika adong jong me ha kejing i jong me to pelaj im yang bat ngang rakhi ya kirai ke sentur jong me ko blei kaktin jong me ko trai ke bom jukut kani scam junam habneng kejing sisa jong me ka sa pateng la pateng ka scam kum ka perthai ba mela thau da kirai jong me ka perthai kani hadu manta da ba ki eki baro ki sakri ya me balada ngam semla i ka an jong me ngala di ban yap khuslai ngan om klet yaki hukum jong me lanu namar da ki me ajing im yang to plat yang ngalong ujong me nabang awat iki hukum ki jong me kirius niu ki ap thap an peniap yang ngate ngabu jingmut ya kamon ka jong me kani kaktien ublei masungu yu ublei te pi boro ki bapet ya ka ni ka video jonga like share kat ba piamon kamde ka jingkwan mantoy kamde ka bangang kwa kumba ki kran ki brio hadu mentang apa dio podang apa dio mantoy na kani ka video ka bangang ngapalat handre ka long ka jing persong thu ya ki brio lojong ka long ka jing persong thu ki brio lojong namar balei ladang ngam le kumne ngam pelat kumne ngam peni kumne ngam hikai ya ka ka ba ublei ong ngajin jari ladi balei ba bon ki ba ong balei ba pitim kumta balei ba pitim kumta hato pitip kumno pitip lada pipi ong ba uni di kurus lam lia kumno pila da kloy bun bisar hato pipi de ki jots hato pipi de ki blei hato pipi de ki epat ti kamlong ke baba ngan ong ipi ba kam dei ba nga ben yino handrei ngangan kran marui kumne ka video ru compare kran ka ba pikran tamgangan ong ipi ya ka anjung bahalor tam jar kino ki bale palat danai ki bakran palat ya ka anjung bahalor tam ngan mai ngan kan hiet bet handrei ngan om le sniu kata kade ke bangang lakran ngan om le sniu to bitar wan le sniu to dom wan le sniu handrei kani kalong bet ka an jong bahalor tam to sya ba ki baro kiba ubahalur tam utip khambhai ki baro ublei ukpa ubah beneng utip khambhai ya ki baro te susania hau ba unle ya kata kaba ibir ngi de tang kibrio ngi ngimtip iki eru henrei ka kaba ngangalong kum ubit lani ubuat lani ubunya ngam sngoper kat baya keren henrei ngan keren bet ya kajing sisa ngan keren ni kajing sya ngan keren ni ka anjung ubah halur tam ngan keren ya ka anjung ublei ukpa ubah beneng takadaw ngan ong ipi bangam ngam semla sngoper ya kata kajing sa keren handrei ngan ong ipi ngang duai na kabenta jung ublei ukpa jonga ubah beneng na kabenta kibriu la jong na kabenta kajing sa penduk ika hok jung kibaduk na kabenta kajing syal eben jung kibalui kibom tip ya ka eru mat gitu kibriu kibakran yang ngaru ngaduai na benta jung kiru ba ublei un penma nomor kim tip ya ka kibakilia compare kamdon jung per ngam simladom handrei ngan ong ipi banga duai na mar balei ba kenang bangin light na kano kajing sa ban ben hakibor jung kajing dum ngim simlatip mano rum don batip bat kata ka bor jung kajing dum ka bola wan telep hakajat benriu jungi nginom la bani teli da ka bor beriu tang da ka bor jung ublei ngila bani teli tang da ka bangi aingu aidam ya ublei trekendrat ngisala bani teli tang la dangi phai se ka anjung bahalor tam ngisala bani teli
tang kini kentian ku blai sibon ni fi baro